Ngapdiang siao bhai pi prolog kumno pi along baro ngangi pi don baro hakamet kabukoi bakia mentang wan ra ya kenika mubi keba kerteng barefoot ardar katsau uwe uchenrang baruspa mukwa bada kapisau kupa jong ban bam bat ban pelut ukwa daladehi ban kamai pisa ban pelut da kajong kapisa tangna kata kadau no yala kaying prolog ban kamai pisa pat menta omdon lentisu ulapoi ha hospital basumar ya kibreu baduna jing mut jing berkat udai unong pengkui ya kata ke hospital ulatre ya kene ka kam namar ba umkwa ban lek phai biang selaying hak ta ke hospital omdon uweru ubatip baune uhiro uwan na kalongying kabaruspa kumta he kata ka heroin kalapoi ha hospital kala chok jing ik sisia ya u bat kumno uyo jing hikai ha ka jing im kine baro kepin e yangi ha kene ka mubi sakmat singau ba pej haduk bandakut bat enjoy ya kene ka film ha kabasdang jong kene ka mubi ngiyo ya uwe hero ba kerteng unjay ubaderu ukun uwe u businessman tang ba umkwa ban imlang batki namar katau petno nalaying tang ba ondala poi sabar ladap himut prolog bontre tang ya kikam kibasuk kata kebabakla hadin katto katne upoi kai ha kene kajaka baile res kulai uchim bentaru ha kata kapor tang ba ula sarem bun pha kibru ula chimpisa uong ba unsu yaki hadin ha keba kumno ula poi ha hospital bal latre ya kene ka kampung khuying tang ba cisni kalajia ukwa bandiket bat ulai sabar uwe ubru ukem ya u ukeli ya u lano men penpai biang ya kapisa janga ujoy ong ngan penpai hi ya ka singaw bha menta amdan pisa hanga hadin utau bru mngej prolog hang tau ong ya u pen i ya nga kapla pisa jong me bat ula pen i uong oho amdan pisa sisia ha unete nang tapat utau bru ukura ya u uong hapo chpeus ni lada men penpai ya kapisa jonga siathu ba melayap hakajing siap pralog ujay chimpisa upelut hakajing ale res kulai uyok kapisa hakta kaperu handre umyo kat baune ubru ai ujay pun perkhat bha kumno bangan yo siu biang ya kapisa bangachim don we ha hospital kibaya trelang na auru ujay pan pisa ujay pan pun kapisa handre utau bru ong mano balak ban ai yame kat kata umut penban ban pan naukpa handre kular umpan ra naukpa hadin kata umdon lat da kawe upon ya ukpa jongu tang ba ya thuthok ya u ba utre ha ki jaka ki bamiat hang ta ukpa jongu keli menta medon hang no ujoi ong adon ha mental hospital ngalong uwe unong yarap ya ki doktor bat nga bat kasamla ru papa ngate ngala biang ka jing im jonga tang ba ong ya ukpa jongu ada me ai ya nga katto katne ka pisa ngayo yarap ukpa ong pe khun ha kane kasni banwan upara jong me unya tho no meha banwan yalam bat kasamla jong me saying ong kupa ngancong perkhat swaya kata ba me ong henre menta ba pli umdon samlare kumno nelam uong ya ka nurse phila banlong kasamla jonga tang arsni kalong ka badon kambha tang bau joi chakmai penban naka ka thap ya u balai men le ran mede tang unong pengkhui ya ka hospital ru hakajing sia ujoi diket bha man ka por pulut pisa tangban ya le res kulai namar bau dei baruspa nakta kadau omdon ka weru ka batre banlong samla jongu hangta hospital doktor lawan khot ya ujoi upen singaw ya u ujoi pendiket ya kawe kanong tre hangta uong lada cisin melek kumta dengan betno ya mena kajing tre ujoi ngap jar bat lelek no bat hangta kawe ka bru ka kerteng ka desi bat ka dei ka heroin kat ba kidang ekren sepang ka desi bat hakata ka desi kam kren su yaki kumta lawan ra ya ka hangta ka i kumba ka ting sibun bat ka yayam baka kmi jonga kan so yanga ngamtip balai hadin baladep check up ya ka u doktor usnyau baka chak penthut ha ka jingmut jing berkhat kade bansa sumar hangta katto katnesni hadin kata kilap diang ya ka desi ha hospital ujoi andau ladep kam ulit sekamra ka desi ujoi yo i ya we nong pang umut ban ai dwai ya ka ujoi likloi ucho bat ube ya u ujoi ong ya ka desi wat change yano ru hangne lai no tang ki doktor ondo ledep ong umi no na hospital tang ba kawan nadin jongu ujoi ong oho bale phale kumne lada ki doktor ki yoi kin be no yanga nangne bat lada phamkwa ban song hangne te chim kane ka pisa sap kali hangne leit no nangne ondo ledep ai pisa ya ka ulej tang ba ka desi kam men te phinom nge yanga wan rangkat bat nga
kalek batu ulai lam ya ka sakawe ka jaka lek kmen lek singa bha uwe no ya ka desi ujoi la kenduk bat kawe ka briu upun bor ya ka banlong ka samla jong u ha kata ka ju ka por kawe ka briu ka ong ya u ka tu ka briu ba me lam rengkat ka penvit ya kite ki kente ki basyat hang te hadin na tau ujoi la lek unong tre ha kata kelap upun mi ya ka desi sabar ujoi ong bele bhalek kumne pham ai por tang khendiat ru ban lek kmen nang no phawan bele phabut yanga kelik sa jingai nanga kat bau dang kren lawan ka bui hau bale ngam pelong yaka kum ka samla jonga bangan yo yalam yaka saying ukuli yaka fitre na em banlong ka samla jonga tang hapo arsngi siau bha ka desiru ka ngej ha kasni ka bud ujoi la pengkre ban yalam yaka sala ka chnong ha ka bau para jongu unya tho kat ba kidang lei halenti ujoi persiau thu yaka sngap bha lada ki bahaying jonga ki keli e wat jubab ra basa ngan sapej manga pis ngap zarbej bat kini kiba phale kena singa bhawat le su hangta kalong tang arsni onda ladap ong yaki e baro kilej no tang ba mar su chong hak sling sun kadesi kalas dang biang ya kita kijinglong jongka teng teng ka song hak jaka song teng teng ka penme bat pelip ya kilaj teng teng ka lej sa kamra thia bat kai sedang banyam bat kampat tre wat ban mi sabaru kale kat bamon hadin nang ta kaling sun kalahir bat ujoi ulai lam mika saying enda ka kemi ujoi kayo iya ka desi kala kmen bha bat ka desi ru ka ong ya u khun ngakwa bha ban yo iya phi ka kemi jong u ka internet ya ka desi bat ka kemi jong u ka lam mika sa kamera ujoi menta sabar kat bau dang di secret ukpa jong u kuli kumno phialong ujoi ong baro ki ej bha ka jing im hadin katau ukpa jong u upin iya u ka kali thnmai onda lajan mit baru ciying kia bam jalang hadin ka kmi ujoi ka pemyang lot ki sap ki phong ka desi onda parau ujoi uyo iya ka samlau ujoi ukeli para ka e ka kam ka ba metre menta ujoi ong along way unong penyai ka mental hospital onda ka desi ka yo sngau kam sngau la klem darakhi nang ta ka khang ya ka sentur jongka hadin ujoi pan jingirap na ukpa jongu na ka benta ka business jongu ukpa ong philawan sa ka jing khawai chong kurim tengin saya keren sepang kapisah hakwe pat kapor siapa yalek kemen chwa hakane kapor tangba ka desi ka rap yau joy ka ong baka business idea jongu kalong ka babhatam lada mesnyau yaka temen ai pisa bet yau ondo yok snyau uong yathu yanga ka e kata uong biang sangye no menta ngin saya keren onda ladep yatho hadin baladep bam ujui ong ya ka desi kuble chibun ba phiarap yanga ngadang mut ba phidei ka babit henre ngahi babokla kaong tom lele hadin ujui e ya ka desi kamera ha ka step ka bubut ka kmi jong u ka khot ya u khun pe ka samla jong me ka le ayu ujui la le pe ka desi ka pengkhoi ya kamera ka le hi ya ka badei ukli ya ka bale phale ya kine pitip pralok kumno ka desi ka ong kine ki jingmenin jonga ka kmi jonga ka ong ada phale kum kine ki kam baro kin itnat yanga tangba kam don su onda kal dep ong kendiat kata kam sin jongka ujoi ru usnya phla ba ke e ke baje yanga ha kasni ke but kila pengkre na kamenta kaya thok song krim para kadesi kam don da ki wepat ki jain ka kmi ujoi ka ong jain ayu kum kito pi phong khun ale ngan ai ya phi da ki wepat ki dress onda ka dep ong ka ai ya kadesi ka sopti ka ba itnat bha enda ujoi yo i ya ki jingriam jongka u itnat bha ya ka henre hang nei haying mane kum ka khna ka yai ka chim ya ki sentiu ba hap ha khandeu ka le kai ya ki ujoi pe syau thu ya ka phale ayu kum to phimde ka khna syau thu se tang ba ha kane ka jaka le se ka dei ka sin ka banang kong ka desi ka yo i namar kata baro sodong ka pe binie bha batman ki bru ka kren harengkat ka samla rim ujoi ru kalawan onda ka desi ka tip ka sedang syau si ujui ulek kai yanga menta ladai ka por ban chat ka desi ka chat bat kelek singa bha haden kila tem da ka sur jing ik kam syang thu su kumno ban chat menta ujui hi kai chat yaka arngut kia chat da ka sur jing ik ka desi ya u kala chot jing ik bha hangta ka kmi ujui kala pha kam ya u panle ka desi ka long marwe hak bau kupau ujui ulai chat bat ka ukeli ya thu hok ujui tre ayu ngathrai baum tre kam phite phitip ya thu yanga onda ka sngau ya kita gijing keli ka desi kalating bakumno kanje menta ka dembe ya khandeu
namar lada ka siaw ting ka sudembe ha khandeu tang ban ring mesin ru ka sitom oi kane ka dei ka jing sitom jongka perlok ha ka ju ka por kam ring mesin ka chong hapo ujoi kendit JIU yaka ondau penying yaka ukpa ong le ra yaka sa hospital ngakli yaka tangkawe pitri ayu ujoi lailam yaka sabar penchong yaka hajrong kali ukli hi dalade yakpa mekwa tip ayu ngalong nong pungkhoi ha hospital mental bat kane ka de ka bru nong pang na hospital ondau yok sngau ukpa jungu bitar yau joy mele ya kane ka kam me persang banthok yanga kadesi kelas yang sibha kase barok kitiar ba ai ka kmi joy bat ka kmi ka ong wat nom sngau si kumne khun kini kide na kabenta jong phi nga asngau bha ya phi bu ya ki ukpa bitar ya ka kmi phala bitmo ka ai kane ka bru phatip mentau joy lastang pertaya ukpa nakwe kaliang katba kidaya serai kadesi ka kuslai bau wanra ya ka haying kadesi ka ui bakia sho bat ka pertajur hak babaro ki bru kilas ngapjar kapan phai biang ya kita kitiar ba ai ka kimi ujoy bat kila phet no nang te ujoy ong yangin mi no kloi nang ne ulachim kloi da ka kali ukpa kadesi ka chong ha ka kali bathan mai ujoy ong biang hile da pha itnan ngin lej da kata ondau lodap ong uya rengkat da kata ka kali hapo ka kali bunjai kitiar ki badon bat kadesi ka kemen bha nambar ba kamnut dur banyo kum kane ka jingim kakmi jongka kam ailat tang ban mi sabar namar kata kale kumbalik ki kena enda kami naying kita ki bajule kena hapo ying wat sabar ru kale menta kasdang biang hajrong kali kakiu halor ka jingthia mat kasdang ban pinher yala ka kli na ka jingkhang bat ka perta ujoy laking kli baladangan yelam ya ka desi rengkat sngau tenat kilej hasten bas wai pisa khenjet uong ap chipang ngan saya kol ya pisibit we no ya ka hangta ondau lodep ong umit nasten bas tana ka benta bam kwa syu ban yelam rengkat bat u mentau kwa bandi ya ka kali baremdor jong kupa tang bau tau bru ong ka baremdor bha kane ka kali omde ma metu utau bru umthit ya ka namar ka de ka kali baremdor hang nepat ka desi ka abe yau jai henry umwan hadu baki omdon su hak bau we bru ong hato pidang apiano ka desi da ka jing siang si hi ka ong ngap yau samla jonga ulik phone yau we ubriu uneu nong ap pahara uong siang bha kilik kloi nang nekat bala nakwe pat ujai usngau duk bakumno uhap ban e no ya ka desi bat mentau doktor na hospital telefon yau jai ubitar bha ya uong bapli kamjumi naying sabar tanggi juturu kampong namar kamtip de ban phong juti yalam biang yaka da ka basuk ha kano ka jaka bapira yaka lem kumta ngan yathu yaki pulit ujeru upendam ya ka kol da ka jing bitar hak bau yo i ya ki juti barim ka desi umut ba kampong ya ki hangnai ke desi ka kuslai ka panyarap nauneu nong apara nanta ka yo sngau ya ki surujoy ka yam ka ong pilafun da ka basuk nangne sakmat pinom ino yang amarwe ujoy ong yangin litno ngan ino ya pi marwe uyalam ya ka sa hospital menta ujoy ru itenat bahaya ka namar balaslem kilai don lang hangne hak ne ka yeu kilasange bat hadin ka tau ai pisa ya ka uong thit kat ba pidon kam hak ta ka por kat ba ujoy kudang ying sabar uyo snya ya ka sur ki kali pulit usir kloi ulawan bantan ya ka desi na kata ka supermarket kilakyu hajrong kali kilejno nangta hak ba ki pulit ru kilabuddin ya kali jongki hang tau ujoy upen herstet bha ya ka kali kimyo isu ya ki hadin balaslem uya ya ka kali kisangi akawe ka jaka bot ukli ya kadesi phila banyak kali kadesi ka ong hooj ngala banyak tambah ngamtip banyak mentau joy upe sakmat jongka uong pistat bha ban ai jubab menta san kenta ngan thia swa hadin san kenta pengki nga thik na pisngo thu usdang man thia hadin katto katne kadesi ka pengki ya u bat ka ong ha ka por ba bidang thia nga snyo ka jing sawa ka ba phla hadin kata ka ong metip kipulit na ba ki dukan he ngipet le se de kita uong bale phimya thu yanga khaman swa phibit nang ta uri hakali uong ladadon ki bakli te ong yaki bamdon bru hangne enda ladapong uri kadesi kami sabar kipulit kikeli sano tu nong tu ka ong kumta phikeli sephang lok chenga menta mentau la phet no saklau wala kataru kita lasibe ya kakali uong ya kadesi menta ngin lek kem ya lok cheng pha saklau wat kan ria satya na kani gajaka onar redep ong kilek saklau
nang ta ka desi kasim yau chabi kali upulin kaburi bat ka ong yau joy ngalle kumta hadin kata kloi kila phetno baro arngut nang ta hadin ka jinglet ngai palat ki persenge eka kali hakawe ka jaka hakba don kita ru kibasa hangta kita kibru kichna ya ki jakasa joy upan jing menjur naki baula yus ya ka bedroom hangta don ka kenthe ka ong ya ka desi kane ka de ka khonjonga ladakam yo thia pinyo sibun ka jing siau tenan da ka baong ba phibaro arngut phidei ki silok hadin bakren bun ki aka onda ka yo siau ka desi ka ong katno kan long ka ba siau tenan banyo khun kum kita kibru perlok kini ki de ki ba ching chisem nang tau joy thia hi hakali lawan sa ka desi ukulli ka ong ka samla rim jong me ka ong me de ubru ba sir kala ka kata ka jingmut ujoy ong ba kata ka de bang astat bha banile ka game namar kata ka ong yanga playboy kumta pralok liat hakasni ka but chalenti bun pha ki jaka ba ki yat ki lek men le sing bha ki abam ki adi ka desi ka ong menta ka sni dei ka sni ka ba men tam ha ka jing im jonga hato phimla ban le jing le kumne ha ka jing im baro ka we bat ban le kai ujoy ong henre hato kupatan men jong phi unsiu ya ka bai le jing le menta don ki bru ki babut yanga nadin namar ba nga chimram naki kadesi ka ong karam ram ayu kata jei ong pej ngahap ban pen phai sa ki bru ki banga simram kadesi ka ong kapisa lada ka don hanga baro ngan ai same ngamsam lahi kai kumno ban le bat kapisa menta kat ba kadang pe yau joy ka kham internet susu yau hadin ka jing le kila sengi ha kawe ka jaka ujoy ong yaka menta ngan hikai ya phi banyak kali alda pihak kali kamsuk yanga tangbau doktor lafun yau joy ukeli lano pinman rak biang ya kadesi ujoy ong ngilawan paisen ngin poino ha hospital onda ladep kilahir najrong kali nang ta kadesi kayo sngau ya kita kijingkren jongu kelas ir baka hap ban chong biang ha mentol hospital haswa ban poi joy kelas dang banyak ya kekali kala yau joy namar bakam kwa su ban lek pai biang sa hospital ujoy pet nadin kali bat uong yaka ban sange uyo i yaka katba kadang ya katenra yaka we ka kali ujoy laku slai phale ayu kumne kadesiru kayam pamekwa ban etno yanga upenjai yaka laila meka ha kawe ka restaurant ki order jingbam kadesi ka ong tangka pisaru phimdon te kumno phinsiu yaka bil ujoy ukli yaka yathu yanga yaka jingsisia ka ka jing ek jong phi ji ayu ha ka jing im jong phi ka ong ngadon ka jinglong ka bapang bat ngaju le ya ki ki bapla tangban le sajan ka kmi nga septing baro ka thulut hao ondau yo sngau joy ong phimju mi naying namar kata phim tip ya ka perthei te phim don jingkit khli ya ka jingmut jong ka kmi jong phi kumta fitting ya ka kadesi ka kli bele me kwa yanga banya lambiang cha hospital ngamde ka bit joy ong pej menswa nga kwa banya lam ya phi cha hospital menta ngam kwa su hakano kano ba pidon nga seo ternat bha ya phi menta kumne hi ula cho jing ik sisya ya ka desi ujoy ula kis ya ka bun phagi kinthe ula depkis tangba kane ka dei ka sin banang kong ha ka desi ka seo phla kala kende bha ka mensin menta ha ka baki pulit kilawan bat kila kem ya u umla su ban persang ban phetkrat ha kane ka kenti bat upe ya ka desi ru ka pe ya u bat ki pulit kilara ya ki cha mentol hospital ha ka we pat kaliang ukpa bat ka kmi ujoy ka ong ya ulok ujoy udon ha patok phim siau khia teng phi hap bat kit khli ya u bat bale phim kan masu por mansua phi kit khli ya u ka ong tang kane prolok ka kmi ujoy kala lejno ha ka sni ka but ki bahaying ujoy kilawan man pelai ya ujoy ukpa ka kmi jong u haying sabar utau bru ya ka bau joy chimram ulap ya ujoy sabar ying uyo i ya u bat labut nadin ya ujoy ha ka ba udang pet ulapoi be sa hospital ukwa ban yo i ya ka desi tangba uneu doktor ai banyak kendu klaim ka desi ujoy siamarwe ha ka jingim ulayet be Charles station uthia hapo uneu relan uneu nong apara uyo i ya u bat haning yo i ka desi kam tre bandit wai ngamde ka bru baduna jingmut jing berkhat ngakwa banyak kendu tang ya ujoy ha ka ba uneu nong apara uong ujoy udon sakwe pat ka hospital ujoy ule kumbabit namar kata uneu nong apara uyalam ya u sakane ka mentol hospital ujoy kwa banle kumta banyo ya kendu bat kadesi u doktor ong ngatip hi ya kijingle kijong me menta ngan cek swaya me ujoy ong ngakwa ban kemen yalde namar kata memla ban be yang nganang ne la dalong kat balong ru
ngan sa bej hang ne lada kumno wat bu ya ka desi hang ne namar kam dei ka bej ka kmi jongka ka duna jingmut jempur khat doktor ukli mano ba ong yame ka desi unjoi ong hooj hadin hakata kamit ki bu ya ujoi hang ta mentau ne ubriu ba airam ya ujoi uwan sengap jar usdang ban thambor ya ujoi harendang henry hakta kapor lawan ubriu ba thia laplai im ya ujoi haka step kubun u doktor ong kade kumba me ong kade si kamdon jingduna jingmut jing berkat namar kata layok sngau ya kasur kebapla upei kamde sisa kumta hak ba sendet kaperta kakmi jongka hi baduna jingmut jing berkat walau kumta ru kaji ya kakmi jongka henry tik kari sumar ya kadesi haduk baka samla tangba don katto katne ki bru ki bamut baka desi ka babij na kata kadau ki wanra ya ka hangne namar kamjuk kren yano ujui ong menta melatip ya kejing sisia em doktor singa baban pelai ya ka desi nangne tangbau doktor menta nganang kwa su ban pek bini ya ka hadin kata hingan penmi ya ka hadin nangne uya kren bat ka desi ukli pha itnat ya ujoi ka ong ya kata tengam tip tangba nga ik bha ya ujoi u doktor ong ya ka em phimju ik yano ru kumno phatip sepang kajing ik kalong ayu ka desi ka ong ya thu sesar piju ya ik ya wei doktor ong hoi nga ik ya kalok jonga menta ngila phetno kadesi kasngap jar bat hadin ka ong phi ik ya kalok jong phi namar banga yo i hakikmat jong phi habadon kajing ik ngiyo i tang ya kajing ik doktor ngim yo i dakwe onda yo sngau ya kita ki jubab jong ka la syang ternat ya ka usnya thu ba kadesi kade ka bru ka babiang ki jingmut jing perkhat ujai bat kadesi hakamra kila pelang ya ki jan ki bek jong ki kiliyo ban mi menta ujoi kupa jongu upha pisai u kadon ru kachiti ke baong bada kane ke pisa pide ban pendep ya kejing kha khun jong phi bat wan phaino saying usngau kemen chibun bat ukwa ban chim ya ka cuti ke ba usa ha kane ka hospital ukwa ru ban ai khuble ya baro bat ke we pat arngut ya iwe pat kiajan kiakis bat ya sngapjar parlok kane ka story kalkut hang tahi ladapi itnat ya kane ka story singabha like sa sirlem chaki prolog jong phi bat ngagerpat ya pi ke prolog ki bawan tanmai hakane ka channel siapa subscribe ya no channel bat press ya to bell icon khuble chibun